Haduh mynta mynne kwait ngim pat ïohi ba kin wan shong ïew kita ki dkhar ne ki phareng, mo, kiba wan na kiwei ki jylla. Te kiba wan shong ïew kane ka sat mynta mynne ki dei hi ki trai, mo, ki trai shnong, trai ri, trai muluk. Kata ki dei ki jaitbynriew Khasi, jaitbynriew Khasi Pnar kiba wan shong ïew mynne. Te ka don ruh kata ka jingpynbeit jong ngi hapoh ka shnong ka hima, ngi ka hima Pansngiat. Haduh mynta mynne ba ïa ki bar jylla ne ïa kita kiwei pat ki jaitbynriew, ngim kwah ban ailad ba kin wan ban ïa buhai shnong ne ban wan ïa khaïi pateng ha kane ka shnong ka hima. Khamtam kane ka Ïew Tyrsad. Wat kito ki long, wat kito ki kynthei ne ki longkmie kiba kynduh briew ïa ki dkhar ne kiwei ki jaitbynriew. Te ha la ki shnong, ha la ki shnong hapoh ka hima la don pat kata ka jingpynbeit ba lada ki kynduh ïa kiwei ki jaitbynriew, kin hap buh noh ïa uta u lok jong ki. Namar ngim kwah ban pynshlur pat de ba kum ïa kitei ba kin nang, ma kine kiba dang heh dang san, kin ïoh nuksa ban buh ïa ki. Te haduh mynta mynne ha kane ka shnong hima jong ngi, ym don kita kiwei ki jaitbynriew ban ïa lah ban ïa shong sah ryngkat bad ngi. Te hangne ngi shong tang ma ngi para Khasi Takar ka shnong hima Pansngiat. Kham ha ki snem ba mynshuwa, por mynshuwa, ki long kiba smat bha ne kiba don kata ka mynsiem, mo, kata ka jingïasep thong. Ki shim ta ba kata ka jingïasep thong na. Te ki tymmen ki thup khana ba ka don ka jingïasep thong hapdeng Pansngiat bad katei ka, bad ka hima Nonglawai bad ka hima Lumiong. Te kita ki, lehse ki kot sla ruh, mo, ki khynnah ki ïoh ki, kata ka dei kata ka jingïasep thong. Haba ki ïa beiñ ban sep thong, ka don ka rim, ka don ka jop.